Kum ka wei nang Islam ajing hikai banyo yak jingnang jing start ke bakujuk thamai ke bamenta ka don kam na ke benta ki khon samla ki bawan na ki longying longsem ki baduk bajenjar bat ki ba ka ying ka sem kamla ban kersian ki khon jengki ban beteng ye ke jing pule ka bahateng ka kalalong ka jing ino no ye ki jing pule tang na ka daw ba ka ying ka sem kamla shu ban kersian ye ki jing lut jing sep na ke benta ka jing pule Henry kene kala ban long ka jing pendu no ye ki bakum kita ki jing khanglat ha ka ba menta ka sngi kata ka khan ru tarik unai weng arajar ar layo ban pli ye ka ying school bat ka silam ai jing hikai ye ka balatip kum ka menken RMSA secondary school ka badon ha ka senong boy rembong ha ka balawan ban pli perda ye kene ka ying school daw MLA ka than uba George B Lengdo ha ka jing idon lang jong ikong paidolin Lengdo nong lan ibede DSEO ka Riboy district Kene ke silam ajing hikai ke degalat ke babiang tam na ke benta ki longying longsem ki baduk ki bajenjar ki ba omla ban kersian ki khon ban beteng ye ke jing puleh namar ha kene ke skul om don kam ban COAA kumban sukdew khandian bakene ke skul ke de ke bal kersian da ke sorkar pedeng lengba jong ke Rastriya Madhyamik Shiksha Abhiyan na ke tenat sorkar ke balatip kum ke Department of School Education and Literacy da ke jing themu ban penyo ye ke jing nang jing start shebaro ki khon samla habaro koi ke ri ye ke lawan ra na du usnem arajar khandai Haboy rembong la sedang nadu usnem harjar khat nyau ha ke bahadin meladep ban sina ye ke ying school om syam la yolat ban pli ye ke ne ke ying school Henry kala sa kumto klem dadon nong pej nong kemishu bat kala ying ja Henry da ke jing sim kiapat jong ki bor sinong rengkat ki bor jong ke school management and development committee ban lejmi sa ki bor bahalor jong ke tenat pule puti ke jela da ka jing rap jong nong mikmat pajba ka than lala ban pli ye ke ne ke ying school bat sedang ban hika ye ke khana pule ha ke basdang jong ke jing pania ye kene ke silam ai jing hikai ke skul kampat don ni kitiar kitar ban hikai ye ki khna Henry da ke jing rap jong ke skul ke ba mars nda bat ketika skul kata ke menken government upper primary school lala ban pania bet ya renti ye ki kam skul kumba galong menta ha kene ke skul ke don tang arteli kelas ki ba kentup ye ke kelas 9 bat ke kelas 10 ki khna pule ki don pra phongut bat sangut ki no hikai Shushu haba ajing kran na kaliang jong headmistress jong ketika school ikong penyo lat mau peniang haba ajing kran ila ong baga school ka yo ru ya kalat ban pha iki khana ban apiar ha ka selection test ban yo ban tho ye exam SSLC ban na pedeng ki lai phongut ki bala pha ar phokhandai ngut ki la yo ya kalat ban tho ye ka exam SSLC School was started in the year 2017 on the 15th of Feb with 16 students as the first enrollment with a strength of 4 teachers. During the first few months, the school had no furniture nor teaching materials. However, we are very grateful that we have here teachers from the upper primary, that is the Menken government UP. They have provided us, they have supported us in every field that they can. We get everything from them. I think those few years, 2017 when the school was started, so many things we have faced here, the teachers who are here before. But we are very grateful for them that they help us, that the school keep functioning. Till today, I can say, I think this help, the support us, has encouraged us, has motivated us. We can say that the school, it is here today like this is also because of the help, the advice. In the next year, 2018, there are 26 new enrollment and 6 teachers. Yet we face toilet facilities and electricity. There were no electricity and toilet facilities till date. In the year 2019, the school were able to send the first batch candidate for SSLC exam, for which the passing percentage was 90%. Since then, the school has progressed in all round spheres, whether in sports or whether in extracurricular activities. Even this year, I can say that our students has performed so many extracurricular activities, whether in go outside or whether we perform in singing competition or in any competition. The students has gained a lot, and with the increasing enrollment and better SLC results still today. Kum ka jing lekemen ha ka jing pli ya ke jing school ka bathamai la yo ru ya ke jing chat bar ke jing roi na ki khana school
Nalor jong MLA kathan ubah George B Lengdo bat DSEO Keribo District ikong Paidulin Lengdo nong lain la yadon lang i headmistress ketika school ikong penyolat mo pnyang ikong Iban Rihun Karbq iberi additional program officer ka Bohai Rembong sianar di blog ubah ham jengai hing uberi orang basenong ke Bohai Rembong lum shopping ubah SR Rempei uberi orang basenong ke Bohai Rembong lum daikla kino hikai ki kena school rengkat bargi kimi ki kepa jong ki kena school. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love and we always need to you. When God will have us be a family always there to be strong and lean on. Inalap sibun ki duna kabede bagi jimbambiang jo ki ben school jimbambiang jo kalai jimbambiang jo ki panchana jimbambiang jo ki computer bat kiwe manga bat i Sri PP Yadav ilai perkhat bat ilai yosgoru mende ni romasnong na pulung sopi bagi seng samlan ni to kupor ki dalej kerpan Sete sepo Shillong beli kendu iki engineer samarka building landap slam Andre yang shabi MIT sebagai managing committee dan sebagai sedang berpenia. Nah terkadau lah syukhang ke school bat lah sedang bantorno katuk ni por tamar ba khamdan buan berpendon kami ke school. Dan itu si tomlang jong kirang ba snong ru kiba la syong thai ban mentah kirang ba snong kin ba jengai Rengkat bagi seng samla nang ni ada sungu ia kajing IT kliang kamon juki ban mentah ilayat saprang rengkat bagi jing kersian nak liang jong department por bengi lab bamdon ben nak liang jongi la tho udut cite Shillong ilayo ke gran nak tak furniture por bengi tho bengi mdon light lawan pendai ing lagi solar light ni mentah lawan mengidon segi jing don kam bede bat ke toilet Balai ke Islam kini ada bayi sipon ngimdon headmistress hang ni bat hadian berlayo i headmistress bertumai ila sungu pede bayi kong ila shimti komi headmistress bat ila shimkiaru ban wan buddi ni kikam ki beper ngim kuat beli ke school ke ba ngin long punban ke jing rai na ka benta jonga ku nomi khmat khamtam na ka benta ke education department ndrei ku makalong benta long ke bebit ke bebiang bat ki jingduna ki berang donru mo ki dang bun ndrei ye khmilen tipa dag je trei rengkat lang nagaliang jung DSU nagaliang BMC nagaliang jung headmistress ki no hikai baro khamtam ki kimi ki pa bari school managing committee kapala ai khamtam ki jingno senyang mentangsi nagaliang jung kimi ki pa lungba ikong aida makres marbo iwe ni no hikai betri sitom nag bangla apa primary school melawan ban ai ikintin gom ikimi mat khamtam kumi dikhot jo managing committee kebalai kijing jo di school na kapor shakapor idon gumba arhundutuli secondary school ki jumi southly ki high secondary school ban mentau slam dang de play ke college tu hangte hajan umen suki ni gedong jungi kalang syai kalawe ha kaba irang don kam banang ye tuli lang kawe na ka bentam ben biang ya kini ki khon ki kiti ki jungi mene ikna school berim darwai ya katu kejing ruai kaba ai kerteng kejing koridor jam kejing sta polisi bude kna school na ka benta kitu kejing ruai ki jungki kabron kam ta kejing koridor jam kejing sta kejing syamkan kejing puli kaba mengi gom ki kimi ki pangi angnu na kam tajum ki khon Uar hajar hatnyo Ndrei inaugurate hakane kapor kabanga ngalong kung DSEO pia up yang amo Tengah suban
Ay kublay kerbang ya ke school ke ba pli ya ke por jong bang ayo bandan kumni bat pi nangka aku aben keren sepang jong ka building pio ikini ka building gu makalong bat ka building ka yeng na ka benda ka buram kabalaban kedop ya kinong ikai kabalaban kedop if kena school ban light no slap ban light no pria ban light na kal air ka ai ka jing saat haba pikriat ka ai ka jing tingan haba pisit la per pidan hapo jongka kata kadai ka building Henry hapo jongka hapo jong ni ka building don mapi ki kena ki badang dai ban yat ban penkre ya ka jingem ke jong pi na ka benta kala syai kala cisni ka jong pi na ta don pi kinong hikai ki bade kinong sna kinong tau kiu kini ki kena school sem me kilong tangkom ka kendau ka do berta ka ba ma pi kinong hikai kumangaru ngalalong no hikai arpo arsenem suabangan ya cukup promotion ngasngaw ba kadai ka duty ka junga ban sna ban sandur iki kena kadai ma pi ki nong ikai ki ban sandur ya kalawai yung ki kena school ban na kani ka jaka na kani ka building ka ba pio ikum ni kinmi iklur ki batengsan iklur ki bakumno Kiklur, kibala banlong, ki officer, kila banlong ki nong hikai, kila banlong ki police, kila banlong ki nurse, ki doctor, bat ki nong train, haki sarkar, haki officer sarkar, oper, lane, kila banlong ki nong rep, ki ba penmentoy, ya kay imlang kasalang, lengba, kajing, kreistom kajong pi, hadien, ba filami, ang neno school. Ban masuk menshi kadai ba kani kadai kata kasin jam ka ba manga ngala pade ban yara ban ajing te pade sha ki wei pade kishnong ki thau ha ka ba ki bon na ki shnong lani ki rang ba shnong bat kilong milong pa ha kani ka bharum bang sin RD blog jingi ki ba kwa yakum kani kalan ba ki khon ki kiti jingi ki la ban wan ban pen le school hukum kani ka school namar hari bhoy jingi kom ban shuang ma'am sa ba kani ka riboy jingi kadai ka na ka dong lan ka thain ka ba ngi bun ki ba kham dok ki ba kham sup ban puli ha ki jing puli ki ba kham shaneng ba de halor kani kon rem ha ba ngayo so mane na tong shiyo so ba ki ong ba kani kadai ka school ka ba om don kam ban siyo handai piran kam ban siyo tang arpho tangka kani ka ai man si menga bat ka ay nga kata ka bor bang ong ba kani kan ngadai banra shakpai ba namar kani kadai kata kalat kalanti ka bangala banyara padi ya kinong snong ya ki pai ba ki babun ki balang namar dala dia ngamla banyara beki henry leng ba ka jingtip jonga menta ka singi hak bede berkani ka skol kala padi bangan rap bat ai jingtip padi kinong kemi kinong pa ki beduk ki besok ki babli kimla shuban puli warna da ki kwa ban puli do kata kata na dokumen sim kimla shu namar ba ki duk ki sok hiyin henry haba kani ka skol kadon kum kani kalan ngare ka mensim ka bakmen nganut banong bang kloy banyarap ban bana kani khobor shaki wei padi ki padba nani kinong shong jong kani ka them riboy jingi bakam tamani po ka bharam bang sen RD blong Hadian bagi kinong hikai nang naik kila itu pa ya ka school kila pa ban pli henry kusabi kimio Adin nak yang jungi kado kanungut kisamlan apo cuman ka senong nilai persyang ban lai kuat ban butin sampai dei bat jing pak ni ke jongki bat aga ba kado nilai yo ban poi aslong apo office PWD building bat engineer nilai yo ban tundu dei hangta ba kispa ban pelai ya bat kis ayu shabi jongane ka school lengba ka jing yawa persyang haibor ibarit na ka banta ka roy ka par jong ka senong ka thau kamtam jong ki kena school ki badam don kam ya ka jing kule ki ha
ka jingim ka jungki bagi nangla ban ki wirat nakawai kapor syakawai pakapor bat nakermen ru ka kene school nadu kene kesnihi kabangi layok ban pli ba kan nagiu hakil yang bro nadu kinong jai hadu ki kena school bat bagi kinlong ru kanuksa ya kiwe ru ki kena ki badon kiwe pat ki jaga jong kene kathan ribhoi ka jungi angka ki student ki badon nangni ba pinsim ya ka benta ka ba hakmat tam namar kadai galwai ki jong phi ba phine pule bha ban phidai ban don kamen ka jing kamen ban thrang ban pule ban pendep ki jing pule pitip ki babun ki ka ki briu ki ha ki sngi ki ba menta ki ba karta la pois ki san pon rebrusnem ki kwa ban ten biang ki jing pule tengah kepat ipi ba phimdei ban long gupta sisin no pipule ai ba pin pule nanu ba sedang ba pendep ki jing pule ba hadin nang ta pat pinlong kita ki ba job sngi ka ba don dong tam ka ba nangai ka le si ka ba bu na deng jengi ngimbat da tipai ba hado ka tai ka jingdon jang ni school andre nadu kan ka sngi ngila kan ong ba ngila tipai ba ya ka jingdon jang ni school bat ka jing shakwi ki jongka hagini kisnem ki balada bat nang ni shakmat haba phai ki sngi ki ba munta ki school ki bala kham jang ki school ki bala kham kieu shakrang ka bai school ko long barem ka bai room school ko barem nang ka ki bai benar ko barem tin rai haba ngalayo jingtip ya ka jingdon jang ni school house nam arajar khatra ba kun changa like nanti na bangla UP school te kata ngayale banwat admission kanu ka school ka bakhambit do tien dei la don pun pam bisu enga baladon ke di school hamni ada ta sanyo bla kle ya ka ti phila ban le nam ta kala dang suklien di sedang ta ngalawan soi dia bang lawan mal kundu ikini kinong kai ya bang keli ka admission bai room school hamni ki ang ba umdan kam tang arpu tengka ka bai ko dia kasu bangalong badan bang hado kata ban tip ya kejingdan hukum kata school ban hapdan gaji seral la kali na dong sedang undang kam ban sewe yang amli dia marhum tahi ngala simpuang bat na ngala yarap badia thulam syaki weidu jaga jingdan jaga school